Ka jingpule na ka shithi balai uyo anes pokhud kalanong ka baning kong kadukot san hadu pra. Ko ba I de philapin kan mau yala ka jingen da ka ba shakri ya kine ki para bangen watla ki long ki nong wei kila sakhi ya ka jingle sbun juphi hakmat ka balang yarab yaki ha ka jingle lenti junki ha ka rukom bapin smo bha ya Blei na ba day na ka benta ka kerteng jungu ba kila mi bannet jinglen klem pediang na ki gentle ngidei na mar kata ban kershan yakum kine ki briu bandup long ki para nong trei ha ka ban pen priang ya ka jingshisha ka ktien jong utrai kasam shispa khat ar kat khot iwei hado Henry Alleluia sub ubriu ubating burom ya utrai ubako ngu ya ki hukum jong u da ka jinkmen ki khun ki ksiu jong u kin sa kraw bor ha kari kapateng ubahok kan sa so ka jingriu bha bat kaspa haying jong u bat ko hok jong u kasa junom ulong ka jingshai ha ka jingdum yaki bahok ulong ubasbun uba isen ay bat ubabha sub uta ubriu ubale sbun bat uba ay kaliang uba pinyad hok yala ki kam ki jam ya u bahok an om la penki ya u an kan mau junong ka gospel kat kum u Lucas bukhut kalanong ka pakhat pra kadukhot iwei hadu pra u Jisu ulakren ha ki kane ka pharshi bagi day banduai barabor bat ba kim day bandu jinkermen hakaway kishnong ladon way unong bishar ubam shepting ya Blei par ubam ken snap ya ubriu hakata kaju kishnong ladon ru kariu kanthei kabayai wan shau da kabaong bishar hok yanga na ubaban ben yanga slem uta unong bishar umtre Henry haka bakhadu ulaper khan wat langam tip riu tip lei Henry namar ba kane ka riu kan thei kathlia yanga ngan pe bakan yo yala ki hok lem kumta da ka bayai wan kan pendik yanga ujisu ula ong sa nangta tos ngap ha ya ka jingong unong bishar bom hok hato Blei unum le hok yala ki briu ki bayam kerpat ya u batsngi batmit hato ulet ton banyarap yaki ngaong hapi bishar hok yaki kloi Henry hato khun ubriu shem jinget haka perthei haba uwan ka gospel jong utrai